U dang don ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ Khasi. U dang don ïa ka synshar ka khadar Khasi. U dang don ïa ka jingïeit ïa la ka jong ka ri, ka jaid bad ka kynja. Hato phim kwah ïa kaba kum kata? Namar kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, wat nym bakla ban jied khnang ba phin lait na ka jingbabe. Wat nym bakla ban jied khnang ba phin lait na ka jingbabe. Ko ki samla jong ka Shnong constituency, ki 18,000 tam ïa ki samla. Ngan ong ïa phi, lada phi jied ïa ka party NPP, thikna ba hadien kane ka election phi hap ban mih ha surok ban ïakhih na ka bynta ka bhah kam, ka bhah jam, kaba dei ka bynta ka jong ngi. Lada phi jied ïa u Bah Pope, nga ai ïa kane ka jingpynthikna ha phi ba na ka liang ka jong ngi kum ka Youth Wing Shillong Circle, ngi la ai ka memorandum ha u Bah Pope bad kaba kynthup ruh ïa kane ka reservation policy. Bad u Bah Pope ruh u da sngewkhia, u da long concern bha ïa kane ka subject. Bad u ong, bad u la kular ha ngi ban ong ba ynda ha u ba u la jop, mar ïa sdang assembly u ong ngan kren ïa kane ban long ka jingmyntoi na ka bynta ki samla jong ka Shillong constituency bad kumjuh ruh jong ka jylla hi baroh kawei. Ngam ju lah ban mutdur haba nga ïohi bad nga ïohsngew ba ki don ki rangbah kiba don burom jong ka jylla ka jong ngi, kum u MLA, u MP, haba ki ïohi ba ka ïing jong u Bah HDR Lyngdoh bad i Bah Pope ki la ïalong kawei, ki la ïasuk. Kine ki rangbah kiba don burom kiba long ki nongsaiñdur ïa ka bha ka miat hapoh ka jylla ka jong ngi. Sa shisien pat ki la kynthoh ban kynthoh bria ïa ka longïing ka jong ngi, ïa ka longïing jong kine ki arngut kiba long ki rangbah nongïalam jong ka Shillong ka jong ngi. Te ha kane ka por nga kwah ban ong, ban pynkut ïa kine ki kyntien da kaba ong ba u Myllu Susatam u ong, dei ha u rangbah keiñ ka shong ka mon ba jwat. Ïa u phi lah ban beiñ, hynrei kumno phin rat? Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! Khublei shibun, khublei shihajar nguh.